Haban ka jing duk. Haban sya wat dia ka jing pangru. Habakalat ka kang. Wat ka jing yap ru kamla ban penting pensmi. Ka kmi kam ban se ban sya ka jing pang. Tang ban biang ka bam ka di hayi ngasem. Henry kam tipat baka jing pang karanang kaladur syepo. Nakadaw bumyo ban lait pa sumar. Tiap pang kakong ay hun lang nong bri hadu usam nai haying. Kakong ay hun ka syong ka sa ha ka shnong kendo su kabren ha ka umsning blong. Kadon nyawut ki khun baru tengah jong karu ula klan no nakani ka slabertai la ars nem tam. Mental rano ya ka sya civil hospital shilong. Bat kamla syu ban kren ni ban pek ya lagi kman. Kadon happening ka jingma. Dain takadaw nyibu ka jinggar pa dia pi bapin soba ban yarap lem ya kani ka kong. Dawa pun hau ni nombar. Pra nyau, nriu nyau iwe nriu san. Ka jingarap jongpi kan ay musim ya ka ying kasem jongka. Ada henmen jong itu ibapang. Ngawan pe marangam tip moy ka jingpang nolong no impen tip rayanga ngarang sutim. Mentah. Ay klem itu ipi ma? Iklim itu. Ya ngawan marang tipan ngawan. Ay tuan Ada ngawan pe mentah sini. Tengah i penban katak para jemaah kam. Yok ti syuk. No asyu ban kren mentah ma? Tengah sukta kami sem tengah man gem khin para ta mo ki khun ki tir ki ya tho yang tengah chuan la ka wan tan ba ka tip la jong ngada pe ka parang isin ban ya rap ngam la Syai malala ka jong jing ya ma kong. ngan re ka baduk Hoy. ngan sumar ki khun ngan pe ya kan La syai ma pi kong. ngam la re tentang karu nong sam dan syu Nong san don syu, ilok jim don syu. dan syu Akan snem mentai la klan. isin ilok jong i Hoy. la arsnem La snem. klan na arsnem Te kumud nakaya nakleng jo ila sim stom pa mentah ma. ila jutom ila jutia be ju Kan kena benai la thia ani ha syasinong jo i. a sinong tang gabatip tang ngadong tip tang arsi lai sni Asli asli. ka jing tia pang tharai ngala tharai la dakalai benai so benai Ai mes benai. Sim stom pa mentah ma. ila jutom la Kajing stom kalong bet ba man pide na kaying ka ba duk tu ma. Te kumno ban sumar ma. Ka ba e ba. Te mentah ban ikut ni ngej ba lengba ni video ma. Ya don ki pa ba ki ba isnai ma ya pi ban ngarap lem ma. Dadam de ata ka bor pisar ma ka cintu wai ma. Ani ban ai min sim ma ban wan sini. Kalian jong pi thai dan ni ai ban ong. Thai. Một khi Indonesia ban ong. kadang nga tangam na ban kran la dan tang di ba isin di bawah ni rapon teng Terus nakadaw pa ikon jo i. Imla ban batay mo ya ka jing jong ikmi jo i. Nakaliang jonga nga bu na jingkerpat. Ba kinu pa pek ya kani video. Bakin snailen ban yarap ya ni ka rongyeng ka ba ngat kumhani ka jinget. Ngi isi sha hadu kanu kishim shitam namar ba ikon jo i lai thu yang ba ikmi jo i la thia ri banai ni banai shino tang ban nakadaw jo ka jingduk mo kimban se mo ban le pun ta ri mata namar ba ikmi jo i ma shu ban kren kilo ban ra sha civil hospital dai ni naga seng ni don be jing kermen ba ikmi jo i shat yo biang ya ka bon le pat ba ko pakya dan ba ka jis e jong trai kan rat dan ba ka jing ba jong pi pa ba ka jing kershan jong pi mo ba ko san e di ka jidwai ba pi bo na yeng mo
Ini kila urban wan ni hospital but